sa isien pat hangan ka por ka bamenta ngadap da kicing kemen ngadap da kajing snungu ublay ya ka bangayo pat ban ya kendu biang bat pi hangan ka sngi ka bamenta ngo ublay ai pat yangi ya ka jingem ya ka bangin ang laban ngidang laban ring men sim bat kam tam ya ka bangin ang yo ban ya kren ya ka tien ka joblay bat ya ka bangin ang laru ban shakri ai ngo ublay ai ngi ka sngi ya ka bangiyo ban ya le kemen ban ya shat kemen kini ka sngi tang tahan ray bangin yo ban imru da ka tien ka joblay bat ya ka bangin iru ya ki kti ka joblay ya ka bor ka joblay ha ka jingem ka jongi ka sngi tadeng tang ngai ka sngi ka long bala kerku ya hi ngai fi yo padiang ka ktien ka long jinger ku ya hi kom bau blay pa ka manna man la ka sngi haki kon Israel haga ka por men baki dang don ka rikla u blay hado mentaru pa ka manna ka bakin jaman sim ka ju ya ka ktien na beneng jang u ya ka bangin yo ban bam ban pentian ya ka donut ka jongi ya ka bangin la ken ban yo ya ka bor ya ka bangin ang la ban ya ka bangin ang la ken ban ya shaprang ya ka bangin poiru siya ka ri ya ka bau trau la kre na ka benta jongi nganget ane ka por fi shashkor ka ktien ka jong blay da ka jinkmen mag ane ka ktien ka jong blay kan da long siya ka bor ya fi hang ane ka por nga kwa ban kren na ane ka way ka benta ya ka ba nga shem na ka gospel Lucas long nyo kani ka khot ka ba arpo pra ka babel ka ong ni na ba nga ong api na ba kibalaka na kikintay omdan unong yathu lopa ubakam kraw ban yo Yohanes unong pinbaptis u Jisu ongom ni ya kita kibalaka na kikintay omdan uwaypat ubakam kraw yo Yohanes na kita kinong yathu lopa baro kabumot na do Moses hado u Yohanes umdan uwaypat ubakam kraw nani ngalaban ng hado Malaki umdan uwaypat ubakam kraw ya u Yohanes hatu u Yohanes kam kraw yo Moses hatu u Yohanes kam kraw ban yo Elijah hatu u Yohanes kam kraw yo Isaiah yo Jeremiah but ki way de ki prophet haka testament ka barim balay ba u Jisu ang ginikigintin ba u Yohanes uta ubalaka nagigintay dan waypat ubakam kraw ban yu Yohanes unong pinbaptis ngakwa ba nang ifi kanega digaway haka testament ka barim ngi ba kinong ithu lupa ki pla siya pang uta Messiah uban sawan ki pla na do Moses upla yagata ter hado Malaki ki pla yaga jingwan ka jangu Jesus Christ dadeng tang yi way hadin way ka Bible ki athu yagi bakala don ka jinga thu lupa tang naka testament ka barim rung ako abadong ifi ka don hadu kumba lai potli kita ki jinga thu lupa iya ka balaya thu lupa dagi nong thu lupa syapang uta Messiah uban sawan kini nong thu lupa ki bakraw kini nong thu lupa si syaki balaya thu lupa ya ga ka balapan pau haki daublay ki thu lupa but kata ka jinga thu lupa jong kiru kada urlong shisha kada jahan rey kini kisyat ho lupa siya pang Messiah ngakwa ban kran na gani kapor u Jisu umday busyu hapit puduk na banang siya kandaw umday busyu kalaga kakom to na Gabriel and rey u Jisu ulong so special u Jisu ulong kerpang hado kata kajing long kerpang jeng u kalong gani gaway baswa bu unwan siya gabertay laliyat ho lupa dagi nong yat ho lupa siya pang kajing wan kajing u yang ha yapi yano mjudan uno ru uba dan bayathu lopa syapang jongi mdan mano balabatay lopa syapang jongi kumnongin wan henry day tang yaw Jisu ba lapen pau ya kata daga bor ke jongoblay hakin nong yathu lopa unsawan uta Messiah ya ka ba on kaya uru nagata ka taisati ya ka ba kot ika kerteng ga jong uru Emmanuel Isaiah yathu ikata binapet na do testament ka barim habo ki benta ki ba per vin pet yaga jinga thu lopa syapang u Jisu kaladap dan lupa tadeng ta kwa banong ifibo Jisu long special kadaw ka long ba kadon ka jinga thu lopa syapang jong u badeng ta onda habu lawan siya ka pertay
u Jisu u fit in lani u Jisu u pendap ya kata ka jia thu lupa baro ya kaba la ya thu lupa kamut upin urlong ya kata ka jia thu lupa baro ya kaba nadu kaba sedang ya kaba la ya thu lupa ya kaba on pun yu da umen simba ko na kata ka taisoti bat ba on kayu ka kata ka sedang Bethlehem Ephrata bat la ya thu lupa yu ban karu hasem jong kita ki merat ki langberat bat la ya thu lupa ru ba unsa syashun bat la ya thu lupa uru bakaladon ka jing sya tombor ya bakalai baladon ka jing thu lupa ru ba unsa sya thong hau herod ba deng dal de ya thu lupa ru ba ki haban mi no na Israel ban Egypt ban ri shipor baladep ya thu lupa ru manang Egypt kin wan pat shan Nazareth ya ka ba on pensan penhe yu Jisu hang ta ladep ya thu lupa hang taru bahaga jinglong kena ga jong bo Jisu ulanang san ulanang he and Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and man ka ktien ga jong blake ang ba utroy ulanang san ga jinglong rinyeng ga jong bat aga jing syamso ba hakamadu priu bat akamanu blay bat ulasan kumta bat la ya thu lupa ru ya u Maun sedang ya ka jing shikri na Kapernaum bat nang ta ya kitiki kamba ya ka ba uun le ya ka ba pen kya ya ba pang bishitam ya ka ba u Isaya uladep ya to lo paru ba umen sim jong blay hau un sawan hau ba pen kya ya ba pang bishitam ya kita gi bisa set gi bendi gi bisa te gi bisa kom kin yo ya ka jing pelai Badan pen benaru yang kata kesnem ke badiang hon ke jong trai. Lada biar tu lo paru ba on sayap ya ka ba on sapen shitam ya uru kasam ke tu kita kasam arpu ar ke tu kita finda puliru Isaiah ki babon ki benta ya ka ba ya tu lepa ya ka ka ba ujisu nyai lang ba shwa ba un ki ha ka ding phana kom no bakin sho kin dat yu ban pen shitam yu ban pen jar yu ban pen kordet yu kom uta ulang brot nakabanta ka jingknya nakabanta ka pap ka sang jong ka purthai bade ing ta am ladap ya thu lupa ya kata ba uji su shisha upendep ya kata baru kewa ka ding pna bat udayap ban IT ya de kom kata ka jingknya bat om dang kata la ya thu lupa ru lai sngi lai mit undan ha ka kindo Pada din bu ulam mi na kata ka jingtep kan sedang ka jingtep buk yo men simba koi ko malay tu lupa do Joel pada din nang ta baka palang kan saroy balaya tu lupa ru ba unsawan biang sashisien haga bor bat ka buram ge jungu bat kum ta ter laya tu lupa daki nong ya tu lupa Henry naki nong ya tu lupa baro ki balaya tu lupa Ujisu ang ubakraw na kita kinong itu lepa baro uday uyanes. Ya kabalakan na kikintay umdan uwaypat unong itu lepa ubagam kraw ba ni uyanes balay. Kadaw kalong ba uyanes uday ubadayo iyaw Jisu ba day ubapen bana siya kapatay ba nong hakni ukon langbrat jong ublay ubakit no iya ka pop jong ka pertay binapuli ka klien ka jong blay na uyanes kanigal nong ka beningkong ka dekot ka ba arapaw kanday uday uyanes uba ito yaw Jisu anda ulawan siya kaniga pertay ito yaw Jisu bat tang bu ito upen bena iya ka taru siya ka pertay wangom ni hakabala siya uyanes uyoi yaw Jisu ba wan hao baru ang hakmi ukon langbrat jong ublay ubakit no iya ka pop jong ka pertay de uneo bang ang syapang jong ubriu bawan na dien jong ubla jalong shwai jonga naba ula shwai nga ngati ngampat shimla itu henry kenang bon sa penpaw Israel namar kata ken ngalawan penbaptis dakaum Uyanis uplaru udaang ngalayo iyaw mensi ubadayar kum kaparo na beneng baula sa halor jangu ngati ngampat shimla itu henry uta ubalapa yanga ban penbaptis da uta ulalaang hanga uta halor ba men yo iyaw mensi ba uhiar bad ba usa halor jangu uta ken un penbaptis da mensi ba kot tingalayo bad ngalapla ba uni ulang ukho nublay
Namar kani ka jing pla ka jong Yohanes. Namar kani ka jing penbena ka jong u. Namar ba ula itu yau Jisu. Ba udai ma uta o Messiah. Kino itu lepas ke testament berim kiswia tu lepas syapang jong u. Henry kempat yo iya u ban penbenas dan ya u ba udai uta. Tadeng ta uno ba itu yau Jisu Christ. Laong hang ni bauta udai uba kraw na kita kinong itu lupa baro bauta uba kraw hai kata kapor udai wai Yohanes nong penbaptis. Bau Yohanes baptis usu itu ya Jisu. Baru penbena ya Jisu ba udai utaken Messiah. Henry kwa benong ifi kene kesngi ba Jisu ong kene kikintien pat uang. Penban uba kamrit akahima ublay ulong ubakam kraw ya u. Ubakam rit hakahima ublay, ulong ubakam kraw ya u. Uay uta ubakam rit hakahima kajong blay. Mday tang u Yohanes uba penbena, uta uba kamrit hakahima kajong blay, uday utaken uba pediang no sendan ya u Jisu hakajing im kajong u. Uba pediang ya u Jisu hakamen sim ke jong u. Ya ka ba u Jisu u yo ban rung hapo jong u. Ya ka ba u yo ban sen syar no sendan ya uta ubriu. Uta ke yu de ubriu bakam kraw ban u Yohanes. Tadi ta ka banong fi ka ne kesngi ka ba menta. Lada fi itu ya u Jisu. Lada fi pen bena ya u Jisu. Lada u Jisu 4 euro. Lada Henry ladau Jisu pat yo rung hapo ka donut jongfi. Habau Jisu yo bensin syariah pi. Pim pat long ruem. Tading ta kwa ban ongi fi kan ka sni ka bamenta. Uta ubakam kraw yo Yohanes. Udai uta uba ito yo Jisu. Ubada penrit yalade. Bat ubada kinyo hakmat jong utrai. Ba uda ito yalade. Ba uda unang pa. Uda penrit yalade. Bat ba uda kalaka bamut. Bat ba uda pediang ya u Jisu. U Jisu balong ka jingem. U pediang ya u Jisu. Hakamen sim ka jongo. Namar uni ubre uba pediang udai bayap. Udai uba pop. Nakabayanong jaka pop. Kadai ka jingyap. Tading tau bre ba snow to elade. Ba udai unang pop. Uba layap. Uta upediang ya uta ken uba ai jingem. But you sin ba upediang ya u Jisu. Oh, pediang ya ga jingem. Bara bo pediang ya ga jingem. Utaken ulong uba kraw ha hima ga jong blay. Pangakwa ba nang ifigan ni gasngi. Raf shulong kerstan. Tanga ga nam. Pitip siya pang u Jisu. Pitip lu kiniam kirkom baro. Henry lada u Jisu yo jaka ha ga donot ga jong fi. Pidehi ubreo bayap. Pidehi ubreo. Piyeng tangba pidei ubreo ubayap. Kabamut pimlong ru amakmat jong ublay. Henry uta ubada penrit yalade. Uta ken ubat sngo knyo haka kerteng ke jong Jisu. Uta ken ubada dembat ubada mane. Ba ubada penrit ban pediang ya Jisu. Haka onot ke jong u. Ya kabawang Jisu ulong utrai jong am syuk manganga long trai halade. U Jisu ulong trai yang ban ma u ken unsen syar yang baru tahu beriau. Ulang ubakam kraw ban yu Yohanes. Penban ubakam rit hakahima ublay. Ulang ubakam kraw ya u. Pipen rit na mildi. Khamat jong try kani kasgi. Ya ka fin kala ka bamut shisha. Shimun ki pop file. Shimun ki pop ki batek ke jim ke jong fi firai kani kasgi fi ong em. Kalabiang gato enough is enough. Kalabiang gato. Ngalakut jing bot ban bot yu Jisu. But you sin bapi pediang ya u. Mau ulang kalenti. Mau ulang kalenti. Mau ulang ka jing shisha. Mau ulang ka jingem. Si sin bapi pediang ya u. Pila yo ya kalenti. Si sin pi pediang ya u. Piyo ya ka jing shisha. But si sin pi pediang ya u. Piyo ya ka jingem. Padeng tam pinon kam ayusyo. Lada pila yo ya kalenti. Pila yo ega jing shisha, pila yo ega jingem pinon kami yusyo. Pila kalong ubo kraw tam ban na kita ki brio ki belaka naga brio. Jadi na ko abanong ifi. Kumba umdan uway pat ubelaka na kikintayo bakam kraw yaw Yohanes. Dari mayapi ki ba pediang sendan yu Jesus Christ. Ba pi syakri sendan yu try. Ya ka ba pi bot yu try kat kum ngani ka ktiin ke jong. Pi long bakam kraw ban yu. Pilong bakam kraw ban yu Yohanes.
Tadi dah ko abanong ifi kan ke sngi. Uta uba penrit utrai ongan ai ke jinga e ke bakambon. Ke bakam kraw la fi penrit il de kan ke sngi. On trang ko aban kelak ka bamot. Ngala that kan ke di ke bam ngala that kan ke tangalang ngala that kan ke jing im snopa. Ni ngala that kan ke jing le men le ke jonga. Ngaspen I shabar mga de kristan re po ngam dan ye. Ngalong batli ngatip kana kan ke way bo jisum dan ga danot jonga. Kala ke mungut bat pediang yu jisu kan ke sngi. Kan ke sngi ke bo tra ko aban rong ha ke jing im ke jong fi. Bala daw yo rong fin long ba kraw ne ke ba kraw tam. La daw ne ba kraw yo rong ha po ke jing im ke jong fi. La daw ne ba kraw yo jaka ha ka men sim ke jong fi. Pin kala long ken yo ba kraw na maru ba kraw dan fi. Ngine dwai ni ke por ka mamanta. Pi kwa ne men long ba kraw tam. Ha kamat jong trai. Ai jaka yo jisu. Ngine dwai ke ni ke sngi ke mamanta. Try ni ke por ngawan ko kana ha gerteng ke jong me try jisu. Ngini ki kon ki jame ki kwa shisha ko try. Ba memen rung ha po jong ki. Ba men ai jing im yaki. Ba men ai ke ni ke jing sok ya ke jing kemen. Ba men long me ko try ka ta ka lenti yaki. Na mar me dei ka lenti. Men long me ko try ka ta ka jing shisha yaki. Kila im ke jim ko try ke ba tamula. Ke jing im ke ba shule men le. Men long me ka jing shisha. Men long me ko kon ra tra ke jing im. Na mar ki sngo to ko try. Wala ki kamil de be ki kristan. Ki sngo to bam dan jing im ha po. Dan jing suk dan jing kemen dan jing light loy dan kata ka bor dan ka jing pinsle truang a duai min ker ko ni ki kon wan rung me metra jisu ha ka ne ka sngi kini ki kon ki jome haba me rung tra kin kala long ki ba kraw na mar me o ba kraw ni ki ba kraw me yo cheka ka dono jong ni ki kon deng ta ni ki kon ki jome kin long ki ba kraw kam kraw ba ni yanes hallelujah duai na ker ko fi ka sngi kala ka ba mot na kini ki ko bor ya ka ba jisu haba usdang man yalap on kalak ka bamot kahima ka jong belai kala jam uyones rabu usdang man yalap on kalak ka bamot bangan ka sngir nga ang kum shakri jong belai kalak ka bamot namar kahima ka jong belai kala jan ban hala fila kalak ka bamot shisha la fila pediang shisha kahima ka jong belai kala rong pa jong fi ba fikala long bakrao fikala long shisha ubreo badap fikala long shirki breo kiba yo yakat aka chingpen tamai but pin long shisha bakrao ga doai nga ker khui fi ga sngi pin long krao kamat jong trai na mar bu trai yo chaka ga jing im jong fi hagar teng jong jisu ga doai nga ker ko amen but amen trai na ker khui fi ha ngai bor fi to ai fi nang long kita ki brugi ai pen rit yala di bu jisu unang man krao ga jing im ga jong fi ba ma unang sinchari fi Oblay ng panang kamera ke GM jong fi nangam nagaboram jo. God bless you bon. Ngini Samuel Shakes. God bless you bon. Amen.